Kublaya piba ro ngadai marina kasinong try jong ngadai na like tera ban ngapriang sungubhaya piba ro syakani ka channel jonga like tera roots hakani ka video ka ba menta kasni ngania keren bat pi shaphang ka jyntrud ani ngai shrai bha pi nu kun sentiu pek ujrong arsha panianga tangba omde ka jyntrud jonga ne ka jyntrud kini ki sentiu manganya keren bat pi menta kasni henrei kidai kini ki building ki bajrong ha ka english ki ong ki skyscraper ban lada kapan gelas ka kasi ngilaban ong ki jyntrud ne ki jyntrud suiñbneng sengo samrkiem dai hangni ha france yakum kini ki building pitip laban syamtang ha kawei ke jaka hajan paris ka badon shaphang sepngi kani ka jaka kadai ka district jong ka business ka bahe bha ya ka balatip kum ka la Défense ha kani ka jaka ngilaban syam ya ki headquarters jong ki babun ba ki company jong ka France tang ba omtang kini ki headquarters ring laban syam ro ya ki dukan ki shopping malls ki restaurant ki office bat ki hotel pek ngan pyni ki don bunjat ki jyntrud suiñbneng bat hakur kom shna ba per ki don ki basngat ki don ki ba raikho ki don ki ba kham lengkot ki don ki ba kham jong pilaro banyo i ya ki ba long shi sor shidur bat ki don ro ki ba stay ba ki pernai bat ki ithamai ba de pej bhamo yakini ki jyntrud suiñbneng i kumba ki yakob iwei manu bakham jong kidon ki balun kidon ki banep ngas ngoyala de kummi de kheu baret khamat kini ki building bajrong kite hamte pat ki stang ba ki ikum ki ramha TV ne mobile phone dei kat ba kita ipat ki idrong bah ki jrong kumba as pa meter ai hanga marwei te kala jrong bah repite dang don ki we pat ki skyscraper bajrong sausha banya kini hangni ngai asngo baki dan ha Dubai ha Shanghai nang ta ha Amerika bat ha Russia POE kita isi senrap la ai kerteng yaki jing ya da do nun sengo tenat deh hapo kita ki building ken ki donda ki hajar ki brio ki batrai office katai pat ke batap long kum kalieng kadai ka university jongka business but engineering katba kania pat ke badan hajan jongka kadai ka office jongka company padril ya ka petrol ken pait mo ngan penikaya pi katai ke building tang ba wow kata kal air ke jur palat pi ushno ulah tam no ai ki khamat ngam laban pait bah pait se ke jing itenat ka pharnai bat phalang namar la ker saudong ya ka tang dak yet sudah pat pait ke jing drong hanga marwei te kala ikum ka jing siem ka por ba mentah basna tang dak yet sudah tang ba kam dei ka jing siem kedai ka company petroleum ka ba he ba France bat ka kerteng total wow ngam jutep baka jurba kata kal air hapadang gini ki building ngala jan syara penban syajengai bak lebak kini ki company jong ki petroleum te ki irispa bha mo phi hato pit gai ishir khaim dei wat ha kini ki building ki bahe ki si pat ki paya ki barit phi ikum man syuk dia no tang syube kal air bajurru tang badan bak bakam long kumta henrei ki scam bat kine kata yang taipat ke building ke ba pelun citeng ke building balashna nengkong hang ni hala Défense hashwa ban mi kitai ki building ki bakam jrong kani ke building ba pranai kadai ka EDF ka badai ka company jong ka boarding light jong ka France peit na syakmat lalong ko ba pia ni kong bakrut kat ba na syarut pat ka jeli bah
Ka jingnang sandur kinong sinatu mo. Kani ka building pat ka kerteng kumlo? Oh, ka kerteng EG. Kani ka building la padon kami ka kum ki office. Bat kum juru kum ki kamra ban penlong meeting. Oh, ka jyntrud hadu bang as ngoking bayong ka kli. Ban pet ya ka nang ni natudu. Shibundur nang ngapet nang tina jong sini syapo. Ngan sas ir bahapi. Hangati kitai ki building jinyada donut. Ki kam iskem bah. Banya kate ka building boarding like ka EDF. Katai ka building hadian pat. Kabaya persyabat kini ki building. Kaba tablong kum kawai lam. Kadai ka building jong ka company NG. Kabadai ka company jong ka gas. Ha friends. Hang ni hala Défense. Ngilaban siyam om tang ki building ki bajrong. Hendrai ki don ru ki bakam lengkot. Kiba pelun, kiba laidong, kiba saudong, bat kum ta ter. Ngapat ngai tenat katai ke building. Katap long kum ke gate jong uram ha. Lada ai ban jiet ban syong office te ngatraing ngan jiet da kan yepi kam da jong tan ka istang pat ka style behade. Ali ngin ya lek pet kam na jan. Man yo ibha kalong kumno. Pet kini ka building balakir saudong daki yet yong ka pernai bah. Hadu bala syat serngeu daki wei pat ki building. Kadon daki pau mala. Nakwak balik ki kai fiang teh jrong. Man pet kai nang te na jrong kalong kumno. Shani syapo. Ani pet pat kut. Kidang teh si teh thamai ya kita gi jyntrud suiñbneng. Gi kibriu tu mo teh si teh hadu banda khap ngi akan ka perthai da gi jing Ali aban nga nginilipit kai kitay ayuang teh pio I katay kanar bara jingra ni nga ima banit hajan yo syuhap kumno nakli te tamba ngakwa banit kangot kai fi kajeliu kan no kata katliu basi ekipaya pio I ang tay hasenda jong kani katliu kadi kalentiya jong ka bus ka train bat ka metro oh kani katliu kasyupiang kamta jeliu kata kumbanga mundur kimut bansi payana kamda ka building mathamai man wow pai kate ka jingra tiar kara e kanar ka bakhya ba nga itieng lempen ban tepi ya kikhia kinang try ki bayat po jongka bat kasakar kumra ru ka isok ba kumbara jing bam ka sem shentur kanar ka lakyo sha jrongdu na kata kadaw hangni kejudan tang kandiat kinang tray namar kala yarap ka machine ka machine mo ka crunchy spak sya banyang iubrio kam juthat deh mentapat kala ara sada ki mau blok khia bakhia klem ka machine te ngathai ngimla ban yo I yakini ki building truth suiñbneng pet wat ki the kinang tray ru ki pet kai ki pha ka machine ban le ki kam bakhia mentapat ngayu isa kawei ka machine ka bahep ha ka bakhruat ya ka do bilat pio I deu tai upai bahe hajan kate ka surok bayat ka bas ki penhap ya ka do bilat nang ti na jrong lemba upai sya ti sapok tliu ban penyeng ya ki payah hapok krum jang kini ki building ki don om tang ki tunnel na kamta ka metro ki bus ne ki payah bakreshan ya ki building Ndrei ngila mensyam wat ya kilenti yat briuru sungula modurum deh bahapok kini ki building ki bajrong kat ni ki yat ki ai kat bahang ni hajrong pat wat hapdeng kini ki jingtai do bilat ne yet ki persyang man penjerngam ya kini ke jaka dah ke batung da ki dieng bat ki sentiu tang ba ngatrai uni udieng unum la phi banjrong kat kita ki building ladau maknada ki post pas nemru hakani ka kaper ngila ban syamshi pun ki jat jingthung wat ya ki kenjajat plang ki baitenat ru ki don kini ki pen kan mau nga ya ki plang ki baju don harut wa jong krishnong jonga
ngas ngau komen bat ngau pengat banyai longkum bayat kai hapok kapak ngau set opi what happen gini ki building kiba jong bajrong ngas ngau keluat ban ngala ban ring men sim baha pet si itenat ikum bashu drom dei kinong shna kaper kilapen wandur haya kini kaper ha kata kerukom ban pen itenat bahaya kini ke jaka om tang ki kaper ki itenat re kini ki building ru kibala shna ha kerukom bakam palla ngan pen iya pipat mentah ya ke building kaba kinong shna ki shupen shong kenrong lam da shong baha itieng dei ikumbakan syukriya no oh kadon kapung ru pet tang ba dan dok ha ngakwa ban pen iya pi de nang ni ya katai ka design kaba kami palla jong katai ka building poi ikumbala shuat laidong katai ka wepat ka building la kanton halor jong ka da ka wepat ka building ka basaudong ndapit bhate ikum basubo katap om halat numieng poi ke aeroplane baka her halor jong ka iret bahan ng pet nang ni kite pad arteli ki jyntrud suiñbneng ki ikum kireng lada ki trud shisha te tharai ka beneng ro kan sakat wang arliang ali ken shua bandum nyalit ki kai hakawei na ki building malit jingo ya ka la Défense nang te na jong ka ikum no tharai mo oh wow kakam itinat shushu ban pet nan na jong ban ya ka bapet nang the na tudu nang ne kham yo i bah kan diang ya ki jing sandor jong ki building baper poi katai ka building batap pelup ide imerat temen kan namar kadai ka building balashna neng kong do hang ni hala Défense bat laju khot ye ya i knit isen ei bahan dai dapet ya imerat knit la dem ha kamet kat ba kita ipat kedi ki khandan bajrong ranyang pi om tang baki jrong ndre ki ilek sarong ba ki brief yo i ki la red kum ki khnyang itai brief banyak skuter ru i kum udikeu ba parstet menta baladum kini ki building ki lasdang man pen mek lat bat ki kam itenat shu ndapet men miet pi ka design jong ka na shabar ka ithek kum kitu ki jinye le kai puzzle ndei kat ba ki te pat ki jinye da do nut kim bet kim nep relax na pen kon yaki pada khmat jong ka kadon kani ka restaurant wow ngalas ngutangan pen ban basma kita ki jingba masma bang tang ba karam palat pi hang ni tharai ali ngi le pet na chan ya ketika building EDF poi ngadan hang ni havarenda jong kan ka building kadan ka jingtap ka balong kum ka pliang ne kum utit bahe bha katai pat ka building hadien poi lashna ya ka hakrukom bakham kerpang ka keruang zigzag ngatharai ki brio ha katai ka building ki treshtom namar ki buat kilat mame kat haru kata bajiru ngan ne jat kai pengat no sha jan katai ke shopping mall tang ba ki dukan te la khang lot phi kata baje ki bri ru glass dang net phai no sha ki yeng la jong menta pat ngan let sha katai kawi kaliang ngakwa ban pet sai ki we pat ki building tang ba oh kumta mdan lentiyat ngan yat nang no mo ha bakum ni oh don bok ngala shem kelenti ngadai banyat lamba shua kan ni ka building ka balong kum ka gate bat ha to kan ni ka gate ki don chibun ki office what hang tai hapdeng ru ngan chimare no phi namar bakalong kenja ngas ngutieng pek myo itang ka we ka serng yu brio ru ngas ngo arta tiente ngan yai bedeng ne em ben chlur mo ngan churai pen chngai no daladi
La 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 la. Om lele em. Ni ngala shumare ni asu kasur pala. Em pi ngashukran kai. Balamit palat nganom like nasalit pat la shai kasni. Ngan shiat kai tak hang ni hajan. Pinda yo iye ki brio man sngi hagani ke jakate. Ki longkom kitu ki kenyang ki bapar shane shatai. Kat ba mentapat balamit dan brio shu. Namar ba ki brio ki lalik pai no shak laki yen naki office. Ngai tenat ba haban peje kita ki building. Hapadang ke jing sao jong kita ki kenjat sngi. Hakapol yur shane pitep. Kasngi kasep tang hadu praba jemen miet. Nakata kadaw kasasaw ko bedeng kumtay. Ngaro menta bala miet nganay tiano. Ngin siya kendo pat kawei katayaw. Bye bye. Oh ngalaklet ong. Siya ti asuk barok mo.